Kublai shibun yipi ki parlong ngapdang sngopa yipi syakane ke channel ngakerpat yipi bapin sngopa ban subscribe like but share u Cristiano Ronaldo u badai waina kirang ialehkai football u batbit bha haka perthai u bapen itnat iaka football bat u baplong iakiriu it football ban it iaka football lengba ka skill lengba ka kom ialehkai jong u bat haman ka por ba umi madan kinong kersan kijuk khmi lenti iaka ek ba special nau ne orang ialehkai bat kipor kisngi ki yai klem snuthu une orang ialehkai ru ulanang yau karta hanrei wat la habau le yau karta jupem ban pen sngopa ne ban pen hun iya kinong kersan ki baju kersan yo bat ka ba special shushu kalong ba haka last game jong u kum uba live khanda snem karta uliyo ban thep artli ki gol bat kum ba phi jutip ba ki ju khot yo kum Mr Champion League iya kite ki gol ro ula thep haka Champion League haka match ka ban nyo hapdeng ka Al Nassr persya yak alwas u Cristiano Ronaldo uliyo ban thep artli ki gol kawai u Al Hassan kawai u Al Fatil kabala pelong yaki ban job yakane ka Jing ialehkai das saul not goal bat manta u Ronaldo ula poi syaka khandai spa ar phulai career goal jongu bat manta sa setang nyu gol ba un poi syaka shihjar gol te parlok katkum ka jing sngo jong phi hato une orang ialehkai un la nem ban pen poi syaka shihjar gol sayo komen hi ma phi namar bala syai ka sngi kande ka sngi kha jong u kabaw la dap sau phus nem karta kublai shibun